Trubor nakaslem jong unongsan hima. Ningkong laya sim yaga sinjam kaban ningkong du ban sim yaga rai hakbai dei bat ka jinglong jingman jong gani ka jing kaba ki akandu ki nong song snong jong ka jala ka jongi brokoi de bikhen yaga langpi bikhen yaga block 1 block 2 bikhen yaki Jakarta ki badan siapo Garo Hills kalong hi kumju tin rei kai ka bang shukwa ban ong ha ni port kalong ba ngilai i ki jing prasang ki blayat mentala daki lajan kot ki sanpo tali kisnem ya ka ba kawai ko committee halo jang kawai ko committee la shna la thao la ibor ya ka level jong chief secretary bagi ginya kendu na ko ko post ko por but u chief secretary jong ka jala asam tenrei ha ka jing pet ki jonga ngami bagan poi sino ka daw kalong ba ki kilong tang kum kita kinong petip ha ki jing ken ki jong ki tenrei kampoi pat sya gamit banya resolve ya ka boundary dispute te dei nomor gata hagi neki asngi si sajan layo igalat banya krenlang rengkat batu menteri rongba jongi konrad kisangma bat ki parlok kolik layo dalang hatulusngi ba hamlet doling ba banti dolen do rengkat mga batu chief minister te kajiken kalong kaba ngapun sngo ban siaken tang hapo ka level jong ki chief secretary's level ngami bakan position sinuro ngadap up menta lajan position pusnem kamut ngindang hap ban up sa san pusnem tingna i gani gajing kajing wan kantor pot ni gajing wan room patha jong ki police asam siapo ki jaka ki jongi ki nongrep banit rep ki motshu ki mi sakitax ki bokhe Kiambo piwan rung siya kay jaka ka jungi. Today na magkata, ngi penpaw ba kalati ka por banya resolve no, yakani ka problems kerki, but ngi ba kajikan kalong positive long ka basiso. Yaka ba nakaliang jong Menteri Ramba jong kajelasam, Himanta Biswa Sharma la kren nagbasay ba ngihap ban resolve yakini ka problem ban solve no yakini ki area of differences te nakaliang kachungi mila ajimut ba mdeshu ban donbiang ka committee ka bakhli daw chief secretary tade ban thao ka committee ka balong sipomut nakaliang jong ka state jongi bat sipomut nagas jala Assam bat ban khli yakini ki committee ngila ya ajimut bade ban khli bit ki armut ki menteri rangba kata ko mut menteri rangba jongka jala ka jongi bat menteri rangba du jongka Assam khnang ba ngin poino haka a solution yakini ka jinge jongki pajwa hanga ka give and take policy ngam ngai yakta give and take policy namar la fiong ba give and take policy kalalong pa ba ngasyon po madan nila surrender handre kabanga kwa banong hangni por kalong ban identify shwa iki ije ki jaka ki areas ki ba hap shangi manta kumno phinchu kamno iki area ki ba ong ba 10 kilometer ki baladon hapo Assam katangam sui hap handre gin pet ya ka feasibility kalong kumno kitu ki jaka ki ba hap hapo kitu ki area handre nga shupan so ba kabadai hi ka jongi kamot kadai banwan ni shangi kabadai ka ba jong ka jala Assam ai ka ni jala Assam imkwa shu bandan kata kajingya kajya kabanya hapha ya ki police forces bikin habanit nakaposh kapor banyui shishu yang ni kajing jinja ju gibreo kapo ka de bangin pinkut yang ni kajing ya kanat hapadeng jong kini ki atli ki jala banwan ra no ya ka jingsup haka kamai kaji jong ki padba sopo ki khap border namar la da pipet hi hadu kini ki singi kamot ngi shisha kita kajing wan jing turput khamtam ki hagini ki sinem lalit ngi hadu hapo ka area ki badan sethi sipo kalain mohati
ngi tu ki area ki badon siya po ka area jong ka jirang ngipet siya tu ki wan ban kenturput nagawi ka po sa kuy report ti kani kadai ka bang iham ban pensange marmar namar ngim kwa syu ban iba ubreu jungi ubasyong hapo uput sam jungi bakin chuan ra ki pudet asam ban sukyamiki kumla jatyang hini ki sinam lalin no today namar kata nakaliang ka jungi ngila long firm ban pensango ba sobha ban result no ya kini ki issue marmar issue ban ban syu dile namar tengteng ka kutang hakami jong ji di sha ngimi ipat ya ka result kaban no positive today namar kata kum kinong ilamhi ngihaban sim ya ta ka jingkit kli bala gumno kalong bangin hampan pet ba panyada ya ka jala shua bangin rakhi ya ka jingdap san phosnam ngide ban resolve solve yigini ki boundary dispute ha shua bangin rakhi ya ka jingdap san phosnam ka jala te kita gide ki ba ngashwa ban pensngo ha ka ni ka por banta ka baar ngashwa ban pensngo shpi hadin bangila constitute ya ka committee kani ka committee kan salong committee ka ban staw karke bat kinsa notification nagaliang ka sarkar jungi ti kaju ka bang naiken baka sarkar asam ru kan lang kumta ti hadin bala notify ya ka committee kamot ngin sim ya ka confidence jong ki stakeholders ki badan hagidu githay ki CM ka council ki baday banpet ya khando ka siyam banya don ka cooperation kum koi ka team what ki seng bhalang bakin don ka jing sto jumut hapadeng ki seng bhalang jungi khamtam bat kawai na ki seng bhalang ka bhe ba kum ka asu bakin ya don lang ka jing sto jumut banya mil jumut lang kumno bangin solve ya kanika long pending issue namar ngijusim barbor ba pinma bha namar ba ka ki jaibenre asmis ngi kum khasi ngidang ilong kawai tiki dang onghi ngidang long kum shpara today namar kata ngidon ka confidence hakajing 150 jong u Himanta Biswa Sharma kumbu CM Batumay jong ka Jala Assam but ngiru nagaliang jong menteri rang ba ulong serious ya kanika kam ya kabang inyo ban ya resolve no ya kanika problems kabasotunat hakanika por kumban shithu ipi bagadon kawai kashnong kapo Janta Hills kabajan bat ka ratachara idon iwe i shinong iba kikam ka Assam hadumanta hanra yagani kajaka u menteri ramba ulakren nagbashay baya kani kajaka ngin sa panpai no siya kajala Meghalaya marmar katashwa kadai ka steps kaba ningkong kaba peni ya kata kajing ya trailang bat kajing ya buram markaliang kamot ngin hap ya don kata kajing ya buram markaliang bat ngin ya petpat ba kanu ko biang tam namar kum banchu kadaw hakani ka por ba kidon ki areas ki ba ladap hipait kum halangpi kadon gayo ko bahe ba manging yung kani kadi kayo jungi osam ong kani kadi kayo jungi tenre andal alay po spot inspection kabasut nat kalong ba kansadan ka joint inspection joint team na pro R liang bagindet hapo spot ginnet siya langpi ginnet siya block 1 block 2 ban solve yung kani ka issue tingin sim yung confidence lang jong baro namar pladehi ka por bagin haban solve yung kani ka problem once and for all.